Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Office USP ke East Garo Hills District hakakat South Rek Naitung Araja Arpun Rio kalapen tip baga DNA test kabala le daka Central Forensic Science Laboratories CFSL lingba ka kaipot kalapen shisha baga Metïap shenrang ya kabala lap nakashnong dawa mat chakol gre haka arpu kundai Rek Naitung Araja Arpusan kadega jong James R Sangma upadeiru ubala syak kadodon kti haka Pynïap Rio kubala ja haka shnong samgong. Ke Kyrwoh kala kedo bahaka kat pratre unai tung jong senam araja arpusan ke William Nagar Women Police Station kala yok pedang ya ke ejahar baka wei kalong kemi kala syak tambor bat syak pom daka wat how James R Sangma hasnong samgong ke bala lam syak ke jingyap jongka Hadien ketika jing ja u James ula pet kerat bat kipulet kila penlong ke jing twet ke bejur ban kam ya u hendrai wat Hadien bun ki jing persang ru kim syam lalap setia ya u Hadien ke arpu kandai tere gunai tung araja arpusan kipulet kila yok jing tip syapang ke jing lap ya kawai kaman yap senrang kabala pot bah hasnong dawa matcha kol grey ki bahyeng kila ithu ningkong badai kaman yap u James lingba ki jan ke bopong ke mobile phone bat urusari bala lap ha kapala patulun ban pensisha pura ya ke jing ithu kipulet kila pha ya ki sample DNA jong kaman yap bat snam jong ki para jong u James syaka Central Forensic Science Laboratory CFSL Kakaipot na ka Central Forensic Science Laboratory CFSL kalapen I baka DNA jong ka Metïap kaya day bat kipara jong James kabapin sisha baka Metïap ka day ka jong ka Kyrwoh ka kadaw ru bau James udah ubala sya wat hakipulit na ki jingdan ki muka dema Pokso Act kabala Register House Nam Arja Arpusaw Kibor pulit ke East Garo Hills District kila pentip bakila pendap iki jing toket ha kabaya day baka jing sya Pynïap ka Kynthei ha samgong bala IT ya ka final form sya ka yeng bishar ka badai pet Namar baka buka dema ka don mentah hapo ka jing bishar jong yeng bishar ki pulet kila kerpat ya ki patba bakin kiar na ka papen sa priang kubor lamler lani jing pentep khlam nongrim bat kila banjur baka an kan ya chakmat kat kum ka rukom jongka Habatien pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta ka Sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya